Blay PWPW, if there's a high P16, second Amen Faithful and True Channel, but the Bible Study Series ke nomor arpu nyo. Mana ngirang don mentah nika lenong ke balai jong kitab Genesis. Pat ngidang yapik mentah. Balai ublay, ulah keli, haai medon. Pat hato labam na uding ke ubang ngala adong le ngala mana ban bam. Hato ublay syemtip mo. Hangno kilari rene ba kila dep bam na une uding na usok na uding bala adong ban bam atau ublay unang tip ublay utip ya ki barok ublay utip te balay pat ki la shifting ya ublay balay kini ki la shifting ya ublay ngipik ya kene kendiat na Catechism of the Catholic Church artli ki paragraf ngin ya page ayo bayar dai bat kene ka jingkili balai ila syepti ikene ka Catechism of the Catholic Church ong kumne kene paragraf lais pak kandai punyo. Man tempted by the devil let his trust in his creator die in his heart, and abusing his freedom disobeyed God's command. Ubreu ubala cak pensyoi ha usaitan la sya apok la de yakane kejing syania jong u hala ujong unong tau bahkan yap no hakat unut ke jong u bat dakabam upunon kam bakla yakane kejing lajlu ke jong u ula le bam ko ngu ya ka hukum ke jong u play. This is what man's first sin consisted of. Berkene kedai kata kepala penlong pop ya una ubreu. Kene ka pop ke benikong jung breu, pop jing bom ko ngu. Baro ki pop ki pami hadin jong kene ka pop. Kin long bet ki jing bom ko ngu jung breu ya ublei. Bat ya kane ke jing bom syania jong breu ya ke jing baha batam jong ublei. Paragraf lain sepak kena ku prakong. In that sin ha katoka pop ubreu ula kam bu ialade hakamat jong ublei. Man preferred himself to God, and by that very act scorned him. Pada kapa ubreu ule kumne, haji kapa umbu ya ublei. Ban long ubani kong hakit imu jungu ubu pada yalade. Kane ka long ka jing nyau ben jung breu ya ublei. He chose himself over and against God. Ulajit yalade ban ya ublei. Against the requirements of his creaturely status and therefore against his own good. You legit ihalate. But Andre kajingdon kam kajong ubreu pum ujin tau udon kam yo blei Andre dakap ujit ihalade ban ya ublei ula le persya ya la kajing man baha ladehi. Constituted in a state of holiness, man was destined to be fully divinized by God in glory. But lada jinada udang yaine hakane ke jinglong jingkoi chua jong kapop kubamut ubreu unjin dalalong pum blay isya hakaburom. Seduced by the devil, he wanted to be like God. But without God, before God, and not in accordance with God. But kani jing kai jing patai jong way uba kerteng Saint Maximus the Confessor batai kumne
But seduced by the devil, he wanted to be like God. Pada kaba usap pensoy ha uksui ubreu ulakwa aban long kum uble. Henry pat klem uble. But hakmat jong uble. But omde kat kum uble. Tak dong. He wanted to be like God, but without God. Before God, and not in accordance with God. Kini ke paragraf ke-40 kong. Scripture portrays the tragic consequences of this first disobedience. Kajing tok pakut kaya tu kapan pau ka ai hangi yak kajing jia keba lami na kane kajing bom ko mu kapaning kong. Tragic consequences kemut ek jing mi kiba snew kibam snow tenat. Adam and Eve immediately lose the grace of original holiness. Di Adam bat ka im disundon kila duno ya kane ka jing ai kepala long tenrai haki napas dang original holiness. Ini keba Misiam bro ia kebo Paulus uthok ia kane spangkane syaka siti tungu syakinong rom kolong kebalai kat alpulai kebang tu kumno barok ki breu kila lepop bagi don kam ya unong penim. They become afraid of the God of whom they have conceived a distorted image. Mentah kajing pe jongki ya ublei kala long ya per kalau long per but kam long syuk ke jing sutu ke babet ya ublei im long syuk ki pasutu hakar kom ke babet ya ublei the day nak ni kedau ba kila siap ting de kan ni kedau kila siap ting ya ublei bagi aldon kata ki ong ne pareng distorted image they have conceived a distorted image that of a God jealous of his prerogatives. Ublay ulang bibis ni, wa perkat tang ya lade. Wa tang berkakin ya pai syau. Bakin dia penhon ya u. Kane kawan rak ya kane kajing sengau kane karkom perkat karkom pertai. Dia ubreu. Apa udono ya kane ka original holiness. Kena ka jinglong kuit ke balong tenrai hau breu ka pop kala penlong nong wei no yaki na uble but kala ai yaki kena ka distorted image jong ya uble kim sim lala su ban yu I ya uble balong uta uba e balong ukpa ubayada mentapat ki yo I berkipet yo blay kum ublay kum tau blay uba tawang uba su sensar uba su control uba su bisni kene te mentangi pet sai kebabut ki sauteli ki cengkili ba ublay ulak kili yo adam bat ka im but ke jing long tongsan ke jing thmu jong kine kisau teli kijingkili. Kisau teli kijingkili kijong blay ya wadang bat kaim. Keba jingkili keba ni tong jong blay ni siam haka long balai dekat kendai. Blay ulo angkum no. Hae medon. Hae medon. Jingkili keba ar ong mano bayatu yame ba me lalang kui tari jingkili ke ba mano balai tu ime ba me lalang kui Genesis lai kadwe tari jingkili ke balai naga dekat ke bakat lai ke kene ba phala le ya ka imma mata pade kene ba phala le kene ke ba phala le mata kuno Hato pila bam na uding bangal hukum yame ban om bam
kane kejingkili ya Adam ma ta kejingkili babut kede kane ba phalale kede ya kan thei kini kede ke sautali kejingkili kejingkili ke bani kong ke ong kuno ha e medon kamdei kejingkili ba hakacaka ayu medon hakum kanu kacaka medon ublei ubalong ubadon hakicaka baro utip hi thik hangno u Adam bat ka im kilare ya late hakaka per kejingkili kejong ublei pade kalong Japang kajinglong juga man sim jongki kajinglong juga man sim jongki kajimut jong kan kajingkili hai medon kemut hangno medon hakajinga dei jong me pat nga hai medon hakajinga dei jong me pat nga kajingkili ke paar hang ni kajingkili ke paar kene ka thau ya kata jing bom don su jongki ya kata ka jing kup jongki da ka jing ai and rei kila kup da ka jing bom don jing ai su apareng ka kalong ka stream haban ong ma de ha mansua kilong clothed in grace mantapat ki kelalong di disgrace kelalong disgrace but ila duno ya ke jinglong kun ble ha ka ying ka semble ila duno ya kani ta ka ju jingkili ke balai ka khot ya kene ba idei ban phla bakila lepop bat ke jingkili ke pasau gede ke jing khot ban phai no nakapop nang ban le poi biang sha ke jinglong khoi ha ke jingkili jong blei yakin ki sau teli ke jingkili blei ukpa ukhat yaki khun sha ke jingkla ye ke jingkla yawe hang ni u ong ya u Adam bat ke im ban kmi yet ya ke jinglong jo ke man sim jongki bat ban ong hooi ngala lepop bat ban pla ya ki pop jongki bat pen pau ya kamen sim jing ngosi namar ba kila lepop bat ya ka jing kala ka pamut ban pai no nakapop ka jingkili ka beningkong ka khot ya Adam bat ka im cha ka jing khmiyet ya la ka jong kamen sim ka jingkili ka baar ka dei ka jing khot ya Adam bat ka im bakin long ki ba pediang ba kila le pop ka ba lai jingkili ka ba lai ka khot ba anda kila le pop bakin sim ya ka jingkit khli nak ka panta ka pop ba kila le nata ka jingkili ka pasau ka khot sha ka jing kalak pamut na ki pop jongki ha ka jing ngosi jongki pa kila le ya kan ka pop mo bat kata ka jing pai no na ki na ka pop sha ublei kini kilong ki jingkili ka ublei u kli barabor yaman la unong pop bat kanong pop kiba wan sha u ha ka sakramen jong ki jing pop the sacrament of reconciliation hakane ka sakramen jing pop and sakramen jing pin yesu ni wan shau blei kum ki kun bela hap no na ka jing ai bat kiba pan ber kiba wat ya ka jing map na ka penta ki pop ki chongi na on panik ni jing map na ukpa ubahok insim katokan na kini ki jingkai na kaneka Catechism of the Catholic Church ngan sim na kaneka number kandai spa prapo Japang kaneka jing pinasup jungi berublei
It is through the sacrament of penance that the baptized can be reconciled with God and with the church. Kemudian lengkap juga ni ke sakramen. Oh, kabalang Katolik, keniam Katolik ni don ni ke sakramen. Ke sakramen jing punya suk ni ong. Ke sakramen jing pun si tom dia nak tahu jing kipop ni ong tunta. Ke sakramen jing punya suk. Ini ki kerteng ki bangi ayah kan ke sakramen. Penance has rightly been called by the Holy Fathers a laborious kind of baptism. Ikini ki kpa jong kabalang jong ki ong ya kane ka jing kelak pemut ki ong ya kata kaba ki kadai katam ka jing yo baptisma jing pidiang baptisma kaba don da ke jing tresitom. This sacrament of penance is necessary for salvation. Kene ka sakramen kolong kapaton kam na kapenta banyo jing lajim. Ka sakramen jing pla kadon kam yangi ba ngin yo ya ka jing penim. Kalong kapaton kam. Kabalong kapaton kam. Nyen pule sanaka wipat ka paragraf kene gede na paragraf khat sao. Khat sao Kini dia paragraf kat saus pak. Just a minute. Kat saus pak arpuar. Kat saus pak arpuar ni page kini. Kat saus pak arpuar ni ngapule nak kini namar bakini kini kijing hikai jong kapalang. Pat apa ngi pule kumangal ong apa ngi pule ngi krek Bible ngi krek ni pule Bible with the mind of the church. Takadau ngi page kini kijing batairu. Those who approach the sacrament of penance obtain pardon from God's mercy for the offense committed against him and are at the same time reconciled with the church which they have wounded by their sins and which by charity, by example, and by prayer labors for their conversion. Labor mut kitray sitom, mut ka balang, katray sitom, nakapanta banwan ra ya kamansim jing kalag pamut bakin wan wad jing map na ublay. Omde nakabalang on one wad jing map na ublay lamba jong kajing yarap the instrumentality of the church lamba kajing leka atiar jong ka office jong kapalang ingi don kam ya kane ya ba ngile pop persya ya ublay ngile pop persya ya kapalang ikade kata kapa ini ki no hikai jong kapalang jong hikai akan negerkom. Di ban berkut ya ini ibenta ngin pule ya kane ka lenong kepa lai jong kitab Genesis khat arabat khat lai no ubreu long akan thei long akan thei ba mela ai pakan don bat nga kala ai hangai usok jong tau ding pat ngalabam tiu try ublei ulang hakata kan thei ke kene ba phalale kan thei pat kala ong upsing la syukur yang bat ngalabam is daror kene kede kata ka nyong apreng ong ke excuse ke jing ai dau jong ubreu mo jing ai dau jong ubreu ke jing mut jong kene ke jing ai dau Kejumur jong kene jing ai dau kolong pa une ubreu une u long kpa mo long kpa ban kom u la len long bo ula kan tai ya kene ka tengah jong u but ya kene ke jing bahag bo blei ula ai kemut bo blei bo une u padam ula ong wa me ai ya kapas niu yang a Ublay ula tau, ya man la iwe jing tau ublay wat hadu ubreu ru. Eke berkhoi ula tau, isyam lagi jing tau. Kebahane kamat dalam kebani kong ulfar. Everything God saw that it was good. Padahal i bakalong kebabha. Dia tahu Adam uang kate kapas niu. Mi ayang ada kapas niu. But kene ketika jing kenok jong blay jong Adam ya ublay de mentah ke kapajia kum ki parlok
kum kilok mata kim long syuk kibayah teli kapop bat yang kena kejing sngau rem nak tahu jong kejing laptop kelapan kelalong ya ki ban ya long persyak iwei ya iwei apa ublei ulah khot ya kena ka kentai sya kejing kelak bomut bat kejing kit klik bandon jing kit klik nak pantai ya kata kejing lek bakal lek di maka pa kaju pap kum no kate ka ong kum no upseng ulah syukur yang ngabat ngalabam upseng ulah syukur yang ngabat ngalabam ang ni sepi pa kejing kli yang ikolong mano pakit ya kene kejing sngau pop kene ka pop mano pakit kam kiai kata atau de ubriu ni ka briu atau de utengah ni ka tengah kerpa kolong ke basisya ba ubriu bat ka briu kilong ya rengkat ha po kejing it kejing ublei bat kilong ru ya rengkat baro arngut bakin ya ko ngu ya ublei Andrei kajing khot yaki kalong lah kajong kalong ya pher kajing khot ya ubriu akapan syakri ya ublei kalong ba un sumar un syakri hakane ka kper kane ka kper ka kentang kane ka jaka ka kentang ba un sumar buang ka kumang lay iya ka tin hebururu samar ban samar ban ker banda ban sumar ban syakri hakane tade ka kam jong usenrang jong tengah mereka jengkot ia ka tengah pade tolong ban long uno ya rap jong ubreu ka jengkot ia ka breu kalong ba kan yarap ya ubreu ka jengkot ia ka tengah kalong ban yarap ya tengah u adam ulai ya kene kejing itu ya kene ka briu long ka briu paring yang woman Hebrew yang isya ya odam la ai ya kene ban long kene nomor kata udon ya kabor halor jongka bat une utengar udon ya ka kamera ban ri ya kejing long kentang jong kene ka per kene ka jaka ka bakentang nomor kata kadai ya ubriu ban long uba don ya ka jingkit kli na baro habaro it is the man who is ultimately responsible ka kentai kala sya thok la syukur kadba u adam pat usangap jarjar bat muuru uya don bentalang Genesis lain riu page yang pule Genesis lain riu umta kata kentei kala yu i ba utau ding ulang uba bha ban bam bat ba upen sungu bahaya ki kemat bat ubala ban pensta umta kala kek ya uso jong u bat kala bang kala airu ha u kendiat ya airu ya u kala airu kendiat ya u tengah jongka bat uru ubang pet la ai kala kek kala ai utengah usungap jar-jar but ulang willing ban yelek langi kena kejuk ke pop baru usungap jar-jar ka ai usim kena dia jingkit klik jong ubriu jong pa jong man la ka yeng kalau orang aku ke video but tak bak pen mau ya kane ke jingjia ha kane ke por ka anjung Moses kala bu ba utengah udai benlong ubakit kli nak matakan no kano kajing semai jong ka tengah lada ulong ubah siap jarjar kemud ka tengah kala banyak saya kemat rela da objek kemud katu jing semai jong katu ka tengah kam long hai gani habai bel ngisiam kitab jing ken long ko balai pau kat iwe ya don riu kitab jing ken yang pule ya kam sup hama kitab jing ken lai pau iwe don riu
ngan pule mereka kam syai la pule te Moses ulong ha kirang ba jaj kirang ba jaj jong kipat Israel kane kalong ka ba utrai la ai hukum ada ubreu te kular niam ha utrai ne usmai ban te ila de da ke jingkular umdei ban pen kenya la ke jingkular udei ban le kumba ula pen mi na ke sentur jong kapang ubreu pang urang ba pangkakan teipat lada kakan tei kapan long ke jingkular niam ha utrai pat kate ila de da ke jingkular apa kadang samla apa kadang non hing ukpa bat lada ukpa jongka uyos ngau ya ke jingkular niam jongka bat ya ke jingkular da ke bakate ila de henrei ong ya ka ya ke jingkular niam jongka borok kiskem bat kano ke jingkular kepa te ila de kaskem hari lada ukpa jongka menjur ya ka ha kata ke sngi bo yos ngau ya kata kano ke jingkular niam kano ke jingkular pakate ila de kamskem utrai un pelat ya ka namar ba ukpa jongka uperca ya ka kata ke bandriu pang ke jing poi ka dengan pule jerong ya kata kene itu mut ukpa jong ke yeng utengah jong ke yeng udon ya kan ka bor udon ni kan ka bor halor ka tengah pat halor ki khun dilada rung ke ke basniu haying de ukpa uban haban kit kli de ukpa jong ke yeng guri ban kit kli de utengah jong ka utengah ubade ban kit kli ya ke ka tengah kale dia kata utengah udah benlong bahosiar berubah pikir dua long bahosiar berpikir nanti apa yang pule ya ketukaju galenong dan pule kamsa kamat isu mentah ya kat sao du kat kendai ini dia jing besar tung blay ya ubriu ya utrai blay ulong sahau sing namar ba melale ya kene latim ya me palat iki jindri barok palat iki merat ki mereng barok men sayai de kak po jong me pat men sabam dau kendeu barok slenter ke jing im jong me ngan bu ke jing yesu na pedeng jong me bat jong ka kentei apa deng usumbai jong me bat usumbai jong ka une un sayo ban yu right ya ka kli jong me kat ba me ap thap ya ka khong dong jat jong ha kentei ulong ngan penjur ya ka jing pang jong pa pa pun pun pan sasu setar haba kakun ban pan kwa hir ya lau tengah bat unsen syar halor jongka au adam padulong namar mela sengap ya ke jingkren ke tengah jongme namar ba mela sengap ya ke jingkren ke tengah jongme mela bam na uding balang hukum ya me ban bam ya kendau kan long ke bala tim namar jongme dagi jing tresi tam men sayo bam naka baro silenter kal jing im jong me kan sapen mi kisya bat kisya boy bat men sabam na kijin tung kalum kawa dakas ep na keselang mat jong me men sayo yala kabam kadi hadu bamen dalit pai se kendau naba yamela sim naka ka domet melong ka domet men salit pai kene ke jing besar ke jong blay alor kene ke jing le jong briu mo lo kene ke jing le jong briu kene ke jing besar ka ya poi syadu hakini kisni jongi ki pamenta di nomor kata yang penkut dekene to ki kpa to ki rangba don ye ke jingkit kli yala ka jong ke yin kasem don ye jingkit kli yala ka jong ki kun halor ka tengah ban kit kli ban sim ban ngim dei ban long ki bas ngapjar ka jing ngapjar jong wadam kalawan ra ye ka pop halor jongi baro di balakana u ikum juru mentang lada mangi ki kpa mangi di balong ikinyi ha kakur kajai ha kaying kasem kum ki kpa ya ki kun kum utenga ya ka tengah kadai ha urang ba
Kadai hauran ba. Di komen ko para dengan perkut hang ni saya peteng biang. Da saya ingin perkut ya kani tama nele ngin page bha ya ke jing tho ha ka bo ka Bible. Pat ngi ba ngin long ta ba sio tu pat ki ba pentri kam ya ke ba ngi pule ha ka Bible. Di komen ko para yang sekendu biang tayo ke banwan di tardo ta kapor ya sam ya kini kijing batai na ka Bible rang ba kiwe ki pompat tip rukin statif. Lesibun ya kapor jong pi